Ipadia subhaya pibaro ki paralok ki parajor sa sisen cakani ka channel kisah ayom. Paralok lasai kasngi ka silong lajong kan yakun Persia ya kan North East United hangatai hamadan polo. Haka bang layo I menin kasngi ban menna kasngi ru ki pajba riu I football kilan tu chane sanong ba silong. Taka bakermen ban yo ya ki tiket ban yo rung. Apa madan polo kenang bakin yo ban sakhi ya kan kejing ya kai. Apa dengan silong lajong Persia kan North East United. Ila sakhi lang bakila patay ko bor ba kai ko balajia menin kasngi. Ban kai ko balajia menin kasngi kalong ka ba. Skausi la ne ka bom. Panra ka taka jing hun musim yang kipat ba. Namar bon ki ba habalik pai no sala kasinong. Taka jing dio musim. Ka bakam song si cucu kalong ba. Wat man ne kasngi dang don katukan ne ki bawan sana seselong. Nak bakar men yo ba. Men ne kasngi. Kin yo ya kitiken. Namar kumbalong menin kasngi kilapan benaba. Ya kitiket on deb yang menta kasngi. Kabare kasngi. Sendil ne kasngi ublay. Hendrai daka jing ya kendo men ne kasngi ru. Men ne kasngi ru ki pajba ki klam yo ya katiken. Ban ngalawan hang taya po State Central Library ru ki ong ba. Hang taya ru ki ai tang gitu ki ba. Book online bar haden kita kisu. Ai ke physical ticket atai. Lagi klam di tiket. Kata-kata kalau nggak ai ko ngusi namar ba. Ngayo iba hakane ka rukom di tiket kipat ba kila sat hong. Nengkong yo iba menteri. Badai pe ya katna sport ulapan benaba ande habaro ke distrik. Ande kata kam ulong. Bari layo iru. Kata ka di tiket ka balong klumur ba. Kabalapan bitar ya kiba bon kipat ba. Ban kilam nalor ba kila perlu dia lakajung kasni lakajung kipor. Ban wana do jaka ke bacengai. Bat kila perlu dia lakajung kasni klem bam klem di tangban ab ya kita tiket nrei nda kelon poi kita tiket ro kilong ki bakan tetli ki ba omla ban penyakot ya baro kipat ba ki don haulan kana kalong ka ai ka bas ngosi pan namar ba yo iba ka jing po jong tiket sya kipat ba kalong kendiat ba ka ba omla syaban penhun ya ki pat ba da se halor kini ki ai na kalyang ka jongi kum kiri pat ba ni sulong tangkum kita kinong pej kinong yo I ya ki ai ki bajia nrei nakalang ki nong penyai ru kidon la kajong kajing pensyai la sekin sa pensyai sa kipat ba kana bagi pat ba kin yo kajing syai namar ba kalong sya ka ba pen yo musim hado kata-kata nakam da kiri football namar ba kajing yo pen pelong ya kana ka semi final lah nong ba silong tang pun bena nakalang jong ka sorkar nakalang jong menteri kipat ba kila yo sya kata kajing kemen kila kermen hado kata-kata kila long excited namar ki kwa ban yo ban lai sakhi da la kajong kemana hado ya madan polo ndrei tang hadin sisngi pat kipat ba kala jauh musim slow namar ba kim yo tiket berarti babon ka baliban pai thali saying na kata kadau kalau enggak ai ka ba sngow no musim namar ba siru kom isu kumen bagi yo ban pelong ya kaneka Durance Cup semi final lah kaneka no ba silong ber siru kom pan ka penduk musim no namar ki babon kipat ba kin om yo tiket da paralong toh wala kataru in bu sa din nagi ai nrei ikermen hi kum ginong kersian kiba jak football ikermen ba ngai kiba bona phi don kiba kersian na silong lajong ba dodur kiba kersian ya kan North East United nrei ikermen ba kum ginong kersian yo I pat ya kajing ya kai lasai kasngi kajing ya kai ka ba itenan paralok apan pau syai kajing sausi pada kalian kajong ngarok manin kasngi ngalawan up tiket ado kapor kemen step bat ngabahabok pat bangayo ka tiket hado kapor jan kumbahan nyo baji mayo kawai ka tiket hakaba ngalawan isakhi hakane ka lasai kasni ndrei ka basungsi pat namatagi paralok kibaya kwa aban lang hatai hamadan puluh ndrei ken om yo namar ba ka tiket kalong duna sa papalat bat lase kana kajing duna tiket kitu kiba nong punya kitu ka organisasi ke deban pensyai harur ka jing duna ju kene tiket ban balai lasu thok ya kipat ba hakaba nangkong ki penpena ba ende hab barok ki distrik kum hanong ston kum satasya juai ndrei klem depan hadin kata men ka singir ka jing play tiket kalong ka beduna hado kata-kata yo I berkum kikat kum kipen benalang bagi lat pasai kubor bagi ong banget ayah po silong kof klop kindi si hajar teli kat kum kajing kain ka bangila kain hangane hapo State Central Library kidi kubasi hajar teli nama rangkum kiman ra lais pa hadin san news pa bad hang tay hapo laj kra kidi
tang da kispa teli bad hangat tayah po polis bajaru kide tang da kispa teli bad kanai kapan iba lakum no imat ka tiket ke ba pois ki ba kalong tang kumba hapo lai hajar teli ini ke di offline nimti bah ya di online ke di online ke poy hadu teli nah kata-kata yo iba kata tiket si ke ba pois ki ba kalong ka baduna hadu kata-kata bat tena kana ka dauro ka bala penlong ya ki ba ban sngodom ba snobitar ese halor kini ki ingin sayo pada ki pensiai nak liang kinong penyan mana kerja ka liang ki organizer ki ba penong kana ka duranscope kanang ba ni kung pa ba ngin laji ka jeng sanot kau jingkeli ka bang kumi ku ba ko ban yo ka jeng sai kalong balai bayar ki tiket ki ba latmu bande ha baro ki district kum ha west hills kum ha riboy ni kum sha janti hills balai klam de ka jingkeli ka ba atat balai bala pelajar kendet teli palat ki tiket sakipat ba kajing kali ka balai pakalong balai la suthok ya kipat ba hakaba manin kasni kipen bena ba menta kasni sende la na kasni ublai ru kin de tiket ndrai kipat ba anda kilawan kiklem yo ya katiken kai ka daw kan kaba nan yang kinong penja ki haban pensya kipat ba kanang ba kum kipat ba kin yo pa de kata ka jingsuk ka mansem na marba nim so tho kai ka ne ka balaji ya ho ni kum kipat ba nisngu bana kalian ka sorkar ka lala sitom ban pelong ya kane ka duranscope lala sitom ban yo ban pelong ya ka semifinal lah kane ka nong ba selong hendrai kane ka long ka jingyo ban pelong ya kane ka duranscope ha kane ka nong ba selong malong ban kumba insol ya kipat ba kila mi na laki sinong gitaw na laki jong sinong gitaw na do nang kendong ban wan jane selong ban wal ya tiket kila lut ya kesni kila lut ya kapor kila lut ya pisah ha ka bailan ti ka bailai ka baiwan Henry ka bakut ki hapli phai thali don ru ki bawan baro arsni namar kitu ki bor penjaj ki pen benaba menta kasni ru andang de ya ketiket le menta kasni ru kimyo kana kalong ka ai ka ba ngi kum ki paj ba ngi haban yo jing siai namar ba bisa ki ka ai ka jokom pen bena ka jong ki kalong ka ba pen saknud ya ki paj ba kalong ka bom siai ba ka pen saknud ki paj ba bale la don kendet li ketiket kila de pen bena lepa bangin de nang kata teli ketiket nah kata-kata upaj ba sutu utu bau hadin bola yo i bakalan kala jerong ula ban apsu nama sung thu ba num yo tiket hendrai ka ba sungsi ba kalong ba kitu ki ba aphalan tang hadin bade kata tli tiket syu baru upaj ba ulah ban pet ulah ban hair ulah ban kendria sagawi par jaka kana kalong ka ai ka ba ngir kum ki paj ba ngisung sa anu sa kada sa ha ka umdum namar ba na kalian ka sorkar ka kum penjaj ka kum de tiket kalong ka ba syai ka ba pen kelumar jingmut bat ka ba pendom penbitar yang ikum ki riu paj ba te paralong na kalian ka jongaru ngabo ka jing kerpat pa sa fikir football iway ba ni don sisa kita ki paj ba ki ba i jaga football ha ka jela ni don sisa kita ki jing Christian ya kan ka klub ka bang ni Christian la se ki ba bon na fi ki paj ba kumbang alai kan du hagelenti ki jing ya singking ki ba bon ki dai kinong Christian yang ka selong la jong te ai jing Christian ya tim ka ba fi Christian la se la dang yo ban rung hapo stadium namar ba ke tiket kilong dun apa siapa pelar ringi ai pergi jing Christian ya kan ka tim nabar ka stadium kumbang la yo sneu bana kaling ka sorkar kalapan benawa dan santli ki jaka ki ba anbu ya ka big screen ba ki ba kila ban ya lumah ka jaka ban ai jing Christian ban kan hoy ban resa ban ai jing Christian ya la ka jong ka tim ga baki Christian ban ikarmen ba kan ka semi final kan ai pada ka jing hun men sim ndang la yo iya ka jing la kai la kalong na po madan ya gitu ki ba yo bandung hapo stadium sabar ka madan gitu ki ba hab le ya big screen ba ki ba toro ki ba jet ban pen ala ki jong ki yang ki sam ha ki TV television la ne ha ki mobile phone ki jong ki te paralog tangkane hi na kalian ka jonga ai khub le ya phi iway pa iway khub le sibon na ka jing ya kersian jong phi ka ne ka channel ka jing ya don rangkat ka jong phi na ki pe jong phi ka video na ka ne na ka por na ka ne ka channel na kalian ka jonga ai khub le sibon ya phi iway pa iway ase na pleng jongi ho ni don ha pleng ka jing susi ni don ha pleng ka jing dukha man se ma don ka jing snow bitaro hakaba kibor ba ka penjaj ya ka ne ka tournament kimla ban penjaj ka rukom ka badai ka ba ni kum ki paj ba in line na ka jing kelumar na ka jing dukha masem na ka jing bon ka jing mut na ka jing snow diaw masem rai in la kum ka ai ka balajia ni ha bariya sakman ban ni ha hiban yasha ya ki ai ban ikarmen ba ki ai nang ne sakmat kin nang biang kin nang bej esen kaleng sorkaro kan nang
yo iya ke jing ik football jing kipat ba ka yo iya ke jing long jing kipat ba ka jing trang jing kipat ba man ai jing kersian ase kan la pat ban sna ya ke stadium ke bakam he kanang ba ni kun kipat ba ndat poi kata kapor ndat ngi nong bini tournament ke bakam he in la pat ban yo ban ai jing kersian ban yo lek pe ya ki rang ya lek kai hapo madan te paralog tang kan hi ta do mini sembiang ha ka wei pat ka video na kan ke channel ai kublai ya pi baro kublai sibun kublai si ajar Audio Jungle.